Myntri Rangbah ke Jylla Konrad ke Sangma. Henin kesni ula Plie Pyrda ya ka Wahiajer Multi Sports Complex harengkat gejinga don lang kisembut Myntri Rangbah ke Jylla uba Prestun Tensong bat uba sneau bhalang dhar lembat Myntri Katnat Sport uba Syakliar Warceri. Haba ai jingkren Myntri Rangbah ke Jylla Konrad ke Sangma ula ong bah kejing Plie Pyrda ya kapatugan nang Menza Athletics Stadium Hatura mencim tayo bat ka Megalia Games ka badang syudap kut kadai kecing sakhi ba ka sorkar ka IT ki samla jong ke Jylla. Myntri Rangbah ke Jylla ula pentep ru ba ka sorkar katmu ban kentie ki samla ha ka liang jong ki sap ki pong ba ki don kejing elek kai bat kejing seng kam la jong lani ha ka liang jong kaput ketem. Hakabaya day